kapur kalau biang ngi sedang no jing sekerilang jungi ublay ni kastem ya ngi ublay la don kap ngi kum kai jisan khna hi barok wai na tu ko sedang jo jing sekeri jungi ublay kamta majin rakhi jungi chil subi pakachiran sunday ublay la don kap ngi ki program ni na tu ko monde hadu menenru yo banyalam kai ki khna social gathering kalau ka program ka bujab ngi ngi ublay la don kap ruhani kastem Wela mingi kum kikun ki jong u manidan hani ka yim khui kentang jong u manjero ban penbrom keteng jong u ai nguru i pastor badon ka bangi ki teman besan ki khot kum ti balang kum juru ye phi ki kme ki pa ki khun samla khamtam ni ki hep ki baret kum juru i kong ban sam shibit ki tien ka khu jong u hani ka stam chabun lai ban sedang yu blai chabun ya jing shikrilang jong yu blai ten pendam yu blai ka jing ruai tongin ruai Kaburam magajingu achumi ko pa na magajing lek bahag jumi baro kijing kijing snai ko pa kedap karhai ko pa kijing em gujungi tu snai ko pa tu don lam rangkat ko pa ikinong simatahi baro ani ka step ko pa tu pun ko bol mamido musim jumi ko pa tu snai ko pa tu don rangkat ko pa kijing sikir ki benang sai baro ngai ti buti santi blai gujumi kini baro apang teng Jesu na dum taj tu ki arsa ki bom jikoro amen Shabang new Bible station, hapo jing ilam imis gracefully lingdo but imebekor elpo bri, but inong dwai le mi ban kiu alang, ni rwai ke jirwai na kot jirwai kena red, ke jirwai ke ba ap huai, but na ke HB number ke jirwai ba as pa wai. Ki ko mina salam ki kun kilam shu Jesu, ki senrante kim sha kenwan, ki be no ru yaki, u Jesu kenrat u yo I, u pej so bau ong haki. Sya iki kena bakin wan hanga kejirwai ke ba ap huai bat aspa huai ki ko mena salam ki kun ki lam shu Jesu ki senran te kim sya kin wan ki be no ru ya ki u Jesu ken rat u yo I u pet ngau pa u ong ha ki sha ya ki ken na ba ken wan ha nga ngan shem kum ya ki taban kudo ha ka shadam ngan long nong su mar ya ki ru wat be no te ya ki ha nga ki donu te kin ai ki shong ban nga ha ri jing shai sha ya ki ken na bakin wan hanga uso bun uji subu kot ngau baya kita bun hajar pen bat kidang saka nam jong u kim te kim pat itu kak tin u play kim pat yos ngau kak tin ai e Sya ya ki kena bakin wan hanga ki real dum to walam to ring ki ben real baro kin brat ya ki play thao jong ki ban nget kak tin jong me ben bao ya la di a u play ben haki ai e sha ya ki kena ban wan lut ha me Ulir kulusai khat balad khabar pho usai lam balad khabar pho hoki kun tu ko ngoi ala mi pa haki aka barot na mar kata kalong ka bab pesko bah ya utrai
Efesus lenang kebasan dekat bapra haduk kendai. Namar pila julong menu kajing dom hendrai mentap hilang kajing syai ha utrai. Doyat tekum kikun kajing syai namar uso jong kajing syai ulang ha kajing lebha bat kahak bat kajing shisha barak. Yohanes lenang bapra dekat dekat art. Ngalang ujing syajong kapertai uta ubon but yang nom ya akabadum hendrai unjo kajing syajong kajing im. Ningkang Thessaloni lenang basan dekat basan naba pilang barak kikun kajing syai bat kikun kasngi lem ngimlang na kajing dum lem ne na kamit Proverb lenong arpo dekat bahinril tu hikaya kena ha kalin tiba udai banlet ta on kenriak naka wat haba ula temen Kisah menang kaba arfnya dekat kabalingkang. Utrai ulang kajing sya janga, bat kajing penem janga. Yanangan septiang, utrai ulang kabor, kajing penem janga. Yanangan kawat. Matayas menang basan dekat bakat saw. Pi long kajing syai ka pertai. Omla ban buri ya kasnang ya kabala bu halal ulum. Nakababa penta kaburam rai amen. Tengin duai. Jingo borom mi asya mi oblay pa jingi ba banay. Na magajing baga jing snay ka jong mekin ko pa. Biya bang ila ban lum lang kat ni kin ko pa kayeng bakot bakentang ka jong mekin ko pa. Ngay ngoy. Ya jing don ka jong mekin ko pa. Nando kasngi bastang jong ka children sweet kin ko pa. Hado manin ka week kin ko pa. Ngi iway kana kin ko pa. Kajing Rashid ham kin ko pa. Bring kejungki kin ko pa, bin sim benta kin ko pa. Ngiango kin ko pa. Namar ki barok kin pa di kajing penyai kajung mehi kin ko pa. Ngiango mai nong kren belawan lam hari ka por kin ko pa tu airu kin ko pa yi. Ya ke ka bor ka bawan lam na mehi kin ko pa ben sayang i pi kin ko pa ka bor. Ka ba em ba ka ba shisha kin ko pa. Ina kin ko pa ban buat ka ta ka ding jat kin ko pa. Ba kum gat team juga dia sing khana. Balang presbyter moro kin ko pa. Akum jo kamoto kin pa pagam juga team ko pa pangilong kata kajing sya kin ko pa ban lampa chiki we kin ko pa magin boat ru kin ko pa kablen kajing dom kin ko pa in kin ko pa kata kajing sya kin ko pa ngoi kinong yalam kin ko pa ki basta kin ko pa ngim sim atu kin pa bagaj sen khna kin ko pa prasnem kat kin ko pa bingilala kin pa banyo kin ko children's week kin ko pa bagaj children sunday kin ko pa kinong yalam sya kin ko pa ki basta bagi basam phang kin ko pa Ngai ngo kin ko pa iba indon rengkat kin ko pa pling jungi we kin ko pa tu don kat bagasngi kin ko pa barok sisngi ini barok ngapan hakateng bakhoi batiang tam utrai bo unong tim jungi jis ka sibam jukoro amen Hai ko blay pi Miss Gracefully lingdo me bakor po bri balai lam ki happy birthday me puli na tin ko jong blay ai ko blay happy birthday barok bala puli yak tin jong blay kum juri me ban ki walang bala bo jing duai Menta pangila po siya kuwek benta kata banyo ban banyo yo sngoi ke jimpun banana i astan general secretary jong jisan kana onda dat mantang yo ban lum yo ke jeng ingo onda dat ban lum jeng ingo akar pa ni we de khot kumti balang Mr. M lim ngam ban pen kentang yo ke jeng ingo tu ya doai trai ngengu namar ke jindan kat ke jong melamat ngi kerpang na ke benta ke jing seng kana ke children's Sunday ke panggil yok ko try lingba ke ni ke por ke bamenta bat kerpang yaki konep ki berit ki bala yok ban raki ya kata yo baro stay yo de jing don kat ba de jing helam ke jong me ngila yok ban pendap ki program ki baper ha ke jing helam ke jong me ko try ngi aingu lingba ke ni ke sngi ke ba kerpang yok ru atrai ban raki ya ke ni ke por ke sngi bu karau ke jong me ngi dua ya try ba menang yai kirku na ke benta ya la ke jong ke jing seng kena menang yai pensyait bor menang yai ai bor ko try kerpang ya kinong yalam ko try bagi nang yo ya kemensim man shirham ban yalam ya ki kon hep ki beret ki balong ki per sarana ke benta ya la ke jong ka balang ko kenrat ngi duai menang yai kirku menang yai pen ko bor ya ki kon hep ki beret ko kenrat menang yai ai bor ya ki bakin don napo ke jing yalam ki ti belai ki jong me ko try
kerkhuru kini kelimat ke bementangi wanra ko trai kini kijing ai ke beriat syakakam ko jome na ke bentaban pen krawi ke buram ko jome ngidwai bemen kerkhu ko trai shano bagajing sengkena ke bandon kam kan long na ke bentang ke buram ko jome ngidwai ru kerpang na ke bentang syakri bokodor ke jome atrai ibadon ha kini ke por bansam ke khubor ke belong ke jingbam na ke bentang Kejing makan jamin sim kejung ilang barok kerpangi kun hep ki beriat ko trai ai kan long kejing bam ke bam memi atrai melapen krek na ke benta jungi ke ban long ke ban tei ke ban pensan kejing makan jamin sim kejung ilang barok bangin yok mat bangin mi na ke yeng ke bagentang kejung me da kejing pendap kejung me atrai ke min sim kejungi kerku atrai ke ni kapor bat kerku ru ke ni ke sngi barok ko wei ko trai yalam delo jong min sim ko jong me ni dua ni pa na ke kerteng kejung Jesus Christ amen ngai kuble yai astan jers katri jo jisang khana blai ke jumpum bana kumjur gi osios ki ba lom ye jing ingu kumjur Mr. M lim ngap bla doi pengentang jing ingu tu ble nang ku pi hai jing chikri up ble ka por baro manta pang inyo ya jirwai kerpang nai Miss Ametei renga ka kerteng jong ka jing dry ka long nuwal Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. No
ta ku buram ble amen. So sing ai kublai pi mis amite renga ba pil ai ga jirwai karpang ni kastem tu blai nang kur khu pi ka jing puli ga jong pi kam tham ne ga jing chikri jong pi blai haki por baro mentang ila poi sekoi pa ka benta ta bonyo sono yak tien jong blai nei wei ni nang kran ba dalam ngi ni kastem i Mrs Sandra Ramsdam ai kublai pi kong ngi jing la klo jong pi ba dalam kat lem ngi ga jing sang khna ni kastem bonyo ban rakhilang ya ke channel week ba ke channel Sunday hoi kong tip pi wan lang ba i lok jong pi ba don ai kublai ya pi ru ba ke channel ka jong pi ka long jing singa jing ke sang khna hoi pi long min chwaro nong ilang jing sang khna ni songu ya pi ru ba ke kam jong pi por min chwa kumni ko ba dalang ni kong mantah ni ka step ni bahasa sam ya ka tien ke jong i hoi kong pejung pungkre i kong i kum ke jumpa itu ikong itre po silong politik i kai hate badi dai ru nak balang persatuan pemuri nga ai ngui ublei la don ka ban ngi kong to blei nang ku pi haban sam ya ka tien ko khu jung u kum ka jumpa kre ngi nyarwai ka basau pho ka basau pho batang nak jung nak ko jerwai khanaren ka tien jong me long ka sharak atrai jung shai ka lenti jonga kum kru batin chanya ka por men miet kaya lam ni ka mensim jonga ka jirwai ka basau pho Kak tin jong melong ka sharak atrai jing shai ha ka linti jonga kum klor bating shan hagapor min mi kaya lam yang min sim jonga aktin jong ublei ba pela tin ba dan jing ken xiao ba ko man la jing gular bala tho haka ya jing im jong a ker shan bo kak tin jong me long ka sharak atrai ban ai jing tengan man la kasni la nga shem jing e jing tin ju babun nga shan ya lu tang ha mi hi ak tin jong ublei ba pla tin ba don jing ken xiao ba ko la jing ku la ba la tho ha ka ya jing im jong a ker shan bo kak tin jong me long ka sharak atrai ha ka buram jong me nga i nga shem ru kaspa jing ker ku ba krao ba me ai kelui hangi aktin jong ublei ba pela tiên ba đơn chính kinh show ba ko man la jing gula ba la tho ha ka ya jing im jong a ker shan bo Come here, Mo. Good morning. Ish, chúng ta hỏi gì? Phía bên mắt em bro. Ish, very good. Ngài lại ở ngô ba, kỳ khana, chính sen khana, mau rõ, kỳ long kỳ khana, kỳ bastard ba.
bat ki batip sengiru, bat ki basyong khop bah. Day nem day. Day? Tang kendiat ki ong day, kini kena shinrang nan nak khamat ki sengap laga sengap. Day nem day. Itu leh lalik kum tu. Toh kabening kong I Vice Chairman I bayalam ya kejing seng. I Pastor I beran ringkat bat ngi hakani ke step. Ki nong syarai jong kabalang ki balong ki kepa jong kabalang bat jengi lang barok ki rang ba jong kabalang ki long kmi ki long kepa bat kham tam ya ki dukhat jong ka jing seng khna balang Presbyterian mauro nga ai khuble phi baro ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong unong pen jengi u Jesus Christ u balong ka daw bangi wan ha ka ni ka step ban syakri ban mani ban pendon burom ya ka kerteng ka ba khut ka ba ka jong u nga ai khuble kerpang ya phi ka jing seng khna ba phi larakhe ya kene ka children's week barok kawai ka tayo bat ru ya kene ka children's Sunday kalong shisha ka buram ka jong blai bangila bangin pendon buram ya kum ka jing seng khna bat ka pen pau bahaba fi don ya ka children's week but children's Sunday ka pen pau ba ka jing seng khna kala roy kerhai kala nang san bat kala nang iu biru ngangai scam ka wan ra ya ka jing ken mau ya nga haba ngadang khna bangya wan jing seng haka balang haka tenat balang mauro haka tu kapor haka por bangi dang ya red ngi julang jing seng haki yeng jing para bengek bat ngaken mau bangi dan tang kendiat ngut ikena nang ne na mauro henry kapen kemen yang ha bangayu I bahaka ni kapor ngi pendam ya ka jing seng ngi don haka ni ka yeng ka jong oblay kat ni ki kena bat ngangai scam ba ki babun ki kimi ki pa pia pa ya ki kun ki jong pi nakaway katayaw siya kaway pat haba ki lek ki wan siya ki jing seng kena dang step ngajus ngaw buram ya ki nong yalam kamtam jong ka jing seng kena baki ya le shitam ban be siya ka jing seng kena dang step haba ki way ki dang singkor hapo neb ndai henry kinong yalam jong ka jing seng khna bat ki dkhot jong ka jing seng khna kia be dang step ban wan shekayeng ka jong ublay ban nga ai ngo yo blay bangi don kumne ban shekri lang ya u ban nga karpan ipi ki hap ki baret ban shong khop ban shashkor ya ketin ka jong ublay ngam dan ai ka ba phla bangan ya thu ngaju perkhat ba hakini ki por bementa kalong ka ba shisha ban yang hakmat jong ki khenna bat ki khna samla namar ba ka jok kalalong kabalatip lut mo ka information technology kalong kabalasan kabalakiu hadu kata-kata ba ndaya thu ke ai ru ki ang ngilatip ngi ketu ngila yo ngau ngi ketu ngilatip ngi ketu te that's nothing new ki ang mo kam kren style dengam dan ai ka ba phla henry tang ban shupen kan mau ban shupen kan mau lang ya phi ki hap ki beret ya ki khna samlaru ho ya ki long kme ki long pa
barok ki badan hakani ke jing seng ti ka baning kong kalong bangakwa banle ka wei ka tes yaphi ki hep ki baret bat ye ki belasan ru wat ong ha kini ki belasan ki nang baik ngi ngilatip ni wah ngan tes lang ya barok bat ngap ha ka ni kedai ka bang jule hang tai hapo ha ka institute ke jangi ka badan ki course jong kata ka communication skills bat ngi ju test ya kata ka listening test balai fitip dan kam listening test ban le ayu bapi ngap bapi syashkor bahane ma takadaw ngan sabun ki jingkeli shibet ru tangkan ni kamlang special kan ni kabasdang. Tas ngap ha. Lapa sawut kisenran Jisu ban lek thiet jing thiet chiyo. Hakawe ka yo ka balang hajan jang Kapernaum. Balapa Yohanes, Jacob, Andrew but Philip. Nalor ki we ki jing thiet bakil thiet. Hakata ka yo u Philip ulat thiet u kiu u Andrew ulat thiet ke Jacob u Jacob ulang uang namar bal abun palat ki jing thiet ngan thiet no da kapla bachua ban mi na yo u Andrew kan ma ban thiet ya ka phnyang olive ong la lut ka to ka phnyang kilalai ru ban siu ki ram ki sya ki bekila sya hak tai ka wei patayo pendap lut ya ki jing siu baro batang nang ta kila mi no nang ta hadin bat kila pendap ya ki pla ki jongki ngan kili jingkili bat ke jingkili ka kid San Paul Marx saya thua yang mano bayo San Paul Marx ka jingkili baning kong ka kid San Marx ka ba aru san ka ba lai te ka khambuan ka long Sao Paul Marx mar ka di shpo sa kaun ma skalkulit sebat ha tas ngap kat nu ngut ki senran ki le chiao very good San Marx ta kita baklam jubak zero ha baklam jubak kinyo zero bat kum tu ha hang nu kadan kata kayau hang nu kadan kayau yes very good hajan ngaklam ong ha Henry hajan ngamon hang no kan tang bam de hang tu hajan da very good San Marx ta ki bela ong ru ha Kapernaum namar ki layo sngoy gitu kerteng to ai la ka ai Sao Marx ma nang ta kani jingkili bakam bes kani badan Sao Paul Marx kadai shipau ta ya thua yang mano bathiet ya kino mano bathiet ya kapla mano station dian klam jubab klam sengap tang kendian mano ta namar balak bun ba ong Jacob ki ong la ong Jacob dei ta Jacob ke dei Shipau Marx nang tamanu bathit ya ka phnyang olive kumnon ta tang syakmat kia jubab kemut kita listening kemut dan listening skill iru na ha mano bathit phnyang very good Shipau dan lakamai nei ta u Philip pat uthiet ayu u Philip uthiet ayu hang ni ki imat bajan ne kumno ni mak ki khampet bahai mes nei ha kiu Shipau Marx ta last ki bampat yo kamai pidai ban yo Shipau dai tla fail hammi no nane yamni ha u yo anes uthiet ayu tiada you kum do very good
ngai mat hang ni te listening te kadang 100%. To yang kan ki bayo San Pau Max hata yang ki bayo San Pau 100%. Wow, kumay tang kandian. Ha? Tang kandian bayo 100% first class. To ki bayo Sao Pau. Sao Pau. To la Khambun Sao Pau bayo Lai Pau. Oh, Lai Pau tang Lai Ngut. Bayo Ar Pau. La le ran dai. Tang nam kali shu ta bayo si Pau la ne bayo not ma. Rei yo hab ya mi lut ba ro khoi mdan shu dan tang kini kena hang ne hakmat. Ta ngai ka jingku blay na ka benta ka tu ka listening skill ka ba pila pen i. Pi kan ni ka listening ka dai ka badon kambha. Bangin develop. Ma ka listening skill. Haba pi ngam hang no. Pi syang ha jinge seng ni ha school ni ha ru. Pi dai ban pendon kami kan ni ka listening. Ma haba ngis ngam kamot ngim shu yo sngo henry ngis ngap bat ngisha skor. Kadang ka jinge pair ka hearing but ka listening. So hearing kamot shu sngo ka ite kong ipin ki ya ite sintori ki. Ha tangba klam make sense ai ru ma ti takada ngakwa ba pipin listen mdai ba pin shu hear. Mo ta ngin ni poi no sha kan ni ka benta ka ba ngin ya puson ngin ya pen kan mau iwei pat ya kan ni ka benta ka balong kat kum ka thim jong ka jinge seng khna ka jong pi ha kan ni ka snem pi long ka jing shai ka perthei ngala shim lang ru ya ka tu ka badai lut ya ka tu dekot kat kum ka gospel Matias ka lenong ka san ka khat sa ka pen buat ka baong omla ban bu re ya ka shinong ya ka balabu halor ulum namargan sapoi biang syakatu ka benta tong ini pek benta pek kadan hang tu ka jing ya le wrestling mau baho ka wrestling pitip nem ka bashir khai bah ka baja man la ka minute man la ka second ha ka jing im jangi ki breu ka dei ka tu ka jing shai versus ka jing dum to pitip nem kini ki wrestlers la ni kini ki nong ya lempat ki bakrau ha hato ya thu kum ki ai ha ki bla kham san kin ong bai John Cena đây nang ta ki ba kham update ya la dia pa de ki ong u Roman Reigns Cody Rhodes u Rock adi the Rock le hitip hanai ba khlan ba ta namar ba si yatip ba ya ki ai besar jingai em hajong lajong pan ngimitip ki kita ki wrestler hapo India ki ba paunam ish ngaling am tip ngai tab ong India ha ta ngitip tu finish forgot nei bla make news ba man kan nei te kitu kideki nong ya khon ki bang yu i ha ka perthai henrai ka jing ya khon phitep em ka ba kham shir khai ka dei ka ne jing shai versus jingdum kini em ki khon bai man ka sngi gele wrestling teng la job jing shai teng job jing dum but khambun sien pitip mano ba si job oh very good dalong kumta ne kamot ka perthai ru kadang best ba mangin syang ne haba ka job ka jing shai ndai ngayu i pa dem ba si khambun ba si kham job ka jing dum to ya thu yang ki dai jing shai ne jing dum lada file
yakine ya thu yang de jing shai ne jing dum haba a jing a ya phi bat phim ong khu blai phi shim la ka shim to bat phi lai la ka lai phi kelet no to nang khen ho ki max haba phi le bakala bat phim ong ngala bakala la le bakala em la bakala klem ong sorry ngap bet ya bet pen e bet ta jing shai ni jing dum habale kum tua berat bet kat bamon dai si om no ri la jong kat bamon ha berat bet le dap di em that to bottle này để phi ông jing shai ni jing dum kum tu ni sama dei namar batang shumi hang teh habar em ki buon ba em gitu buon em ta katupan haba draw bat pruj haki ben yeng mane lan ni ha school ya kim yo isene ngan penyat ho phi si lam nem tep hang ni hamoro phi pruj nem kum tu ngi hang tei haput muri em da shang jing ye seng teng teng la long distracted yo i be itu batong tu John loves Lily hayang mani hidra di hat ani kum tu kan chi pruj ha ki ben pe ka tu ngan ya thu hak ka de institute jangi ki ong badai government em ngin ya pruj bet kat bamon ya perut kum tu ta fi ang kadai ke jing dum ni jing shai kum tu ta ha bas ngap min thi da khot i mai da khot i pas ngap bet le kum bam yo ngau ha ba ya sho kum tu ya ai si blue kum tu ni pe na do dang red la syua keni na do dang red ulai syo do da heru syabak baik dei syo ya dat nang ta kum tu pat ni jing ya mai bat jing ya nya shu ya nya shu ya mai baik dei baik na do ki belasan hado nado ki bedang red hado ki belasan ru nang ta katu kadai ka wei ka bang i juyo ngau bha haneng harum bakran da ki tien ki bamlong ki tien si jing dum ne jing shai nang ta habas ngau sarang balik sarang betang manga I'm the best ta lanang i plus em ki max ta nang ta ka balik ke liang da ka basniu ya ka basniu ta pila sung thu em ta da le ya kitu ki bangapen i mentan ki long tang ki jing dum kabamut hapor balik wrestling jing shai bat jing dum habale ya kitu mano bajab em mano bajab da phile kitu bapen imentan kemau bah listening kan mau bah ha mano bajab jing dum la ra da ti bayang em la job mon dei shu tang ti bayang badan job nak gitu kan so la da le ya kitu kay kabangamot ban ong hang ni baka jing im badan buram badan akor kapen pau bangilong ki basyai om day kum ki bale kum kitu ki ai ki bangapen i mentan bat ka bible ka kren shai shapang ka jinglong jing im jong ki khon kristan bat
kapen i bangim long jong ka perthei ngasngo tenat bahagi por ki ba hakapor baka balang kadang sedang hakani kari ka jongi la ong ba kita ki bam itu ya Jisu haba ki yo i ka jing im jong kita ki balalong Kristan ki balangnya hau Jisu ki yo i baki long ki ba pher hado kata bat dai na kata kadau baki ong ngiru ngi kwa ban long Kristan la tho ya kata haka history jong kabalang ngirong ikwa ban long Kristan ba anda gila long Kristan pitip nem baki long ki ba pher hado kata baki weiru ki ong ani pek ki long ki brio ki bla pher shisha na mar belai bala yalam yaki da ka jing shai ka jong ublay kan mau ba ublay ka baning kong ka ba ublay uthau ka dei ka kadai ka jing shai kan mau ba kata kadai ka first creation ka jong ublay ba ublay ulat hau bat kadai ka jing shai tementa ngakwa bangin ya keren syapang kini ki bangi khot kita ki Christian etiquettes let's say kin ong ki kita ni siya sngo man shwa ki batai mo ki batai kita ki etiquettes ki ong hana bada pilek bam him judai ban chu bam kelumar dei ban bat bah hang no pi bat ka pro hang no pi bat ki shamat ki British ki long ki brio ki balong particular bahai kita ki rukom le jongki bat ya kita ki khot ki etiquettes kemot ba pile jing khang kumno ba khang jing khang kumno kemot ki manners la ne ki rukom le jongki la ni ki conduct ki jongki ti ki ni ki Christian etiquettes ngakwa bangin pen kan mau ya le dia bangin ngilong ki khon Kristan bat ke ka bangi le ka pen i bangi dai ne kita ki khon jong ka jing shai kini ki Christian etiquettes ki long ki rukom i kandang lan ni behave ya la dia lan ni kumno bangi le ha ka jing e dai ka jongi bat ki wei kalong ka akor bat ka burom kom ki khon Kristan tingin ye pek ye kini ki ki tangan chupen kana tang khendiat namar bangin ngim na don kapor te khendiat ban kan mau ye kini ki jing le ki jongi haba le bha yangi lani ai yangi ngi dai ban ong kumno dai ban ong khublei shibun ki kimi ki pana do nang khlung dai nang red ilahi kai ki khun anda am ong khun ong thank you ni tak sunang ong thank you te la nang ong ti khun janga thank you ong si ong ai ong si ong thank you si thank you namba belai kadai ka badan kam te bangin ong khublei shibun tiếp cái gospel trong Lucas cũng mà apen ihang tu khat nhau cái nong khat nhau độ khat kendai cái thu ingi sapang kita ki brio ki ba pang yang tho li shi phau ngot ki la yo ya ka jing pen khia nau Jisu henre tang uwe ubawan phai bat uba ong khublei shibun ya Jisu la lingo wang klem pen khia shi phau ngot tang uwe uba ong khublei shibun kalong ka badan kamba yangi kum ki khun Kristan ban ong khublei mudur phi da ai jing ai em chu shem be chu lek be kum to long kum le ni Israel man dei nong ni Israel pha to klam ong khublei shibun ha takadaw ngi dei ban ong khublei phi ka ten ka jong oblei ka pen kan mau yang ngi bangin long ki bas ngongu phi ha ba ong khublei shibun ngi pen pau bangi long ki bas ngongu ni ai ngo dei nado nang step kan mau ngin ai ngo ya ublei ba ule bha ya ka jing im ka jongi mdei ba shuong shyo be ki dei ublei ubakar khu yangi bat kumta ngi dei ban long ki bas ngongu bat ngin nang ru ha bangi long ki bas ngongu ba ha ba ya dei bat ki para breu ru ngin nang ban ong
khu blei shibun kadai ka kentien ka basngau iej bah kadai ka kentien khu blei pitip nem baka kham khia thau kadai ka kentien namar blei ka wan na ka kentien u blei un ker khu blei takadau deki ong gibriu khu blei waju ong lei ma deki ong khu blei ya piru kamun ngikar khu kan ya ki wei ru ndai mang isu ong mai pi nai khu blei pi beli khu blei sta itu ni si ong hanai kem ta ngikelat bakami ina ka ketien ker khu u blei pin su ong hi nai khu pi u blei ta em đây tingin ai bay cái jing khu blei bat ngin ker khu blei lang ya ki wei ru ta ka baar pada ban ong ngala bakala bun sin la le ke ai ngap bek le bek kumbam tip la bakala bat kan ni le kanang kham he ndala he la san la bakala ngap bek le kumbam tip kata kadai ka ba ba takadau nado dang ren ngin hikai ho ye ki khun ki ti ki jangi ban ong I'm sorry la bakala pi lada wat hap parabla he la sanru lada ong ngala bakala habala bakala kamun ngi pen pau bangi la ngau si ya ke ka bangi la le đấy uji su hikai em ha ka jing duai ka jong trai boang to map iki pop jingi ko bangi ru ngi map ya ki bale snewingi map iki ringkang jengi hikai nei bangi ngin pan map bat ru bangin ya map lang bangin ban pen I bangi ngin kala no bangin yo ya ka jing kala ka bamut ladang ngim nang ban ong sorry lene ngim ngau thu bagi la bakala nginam kala pamut lano ru kan mau ka di ka ba ba ladang ngim nang ban kala ka bamut ton nai pat ye khi mo namar belei ngakwa ba pinya ngap hai kini kilong ki jing hikai ki badan kam mene kan mau ne am ngapin I tu ba perut ye ki ben dai ba bread iki kot iki plastik kamut kamno katu pi kamut bangim buram ya ka jong ki wei so thu em shubu mentala dangi perut ya ki ben hayeng mane ngiklet bakadai ka jong ublei ngiklet bakatu kadai ka ben ka blak thau khnang da ka balang bagi para bengi kin syang lani ha school balak bu khnang ni ka ben ba bangin long comfortable bangin syang bhang tu mdai bangin perut lani bangin penjot ya ke ka badai ka jong ki para marjan ki jangi pi ladangi bread iki plastik ngi bread iki kot ngi leksi ngi ngimburom ya ki tiar jong ki wei kapan I belai bangim I ya la upara marjan ka hukum ka bakrau ka jong belai kalong I ya la upara marjan kumbayala de ladangi I ya ka ngi dei ban ngau thu baki wei ru ki dan kam ya katu bat kumta ngin burom ya ka jong ki wei ken mau pha mentale ling yu I baki briu kim salia ban penjot ya ke ken mau ba ngi dei ban burom ya kano ka tiar ya kano ka jingshna lane kano ka badan hasau dong hasau kun jengi ngi dei ban teke ya ka ngi dei ban burom ya ka namar belai bangin penpau ya kata ka hukum ka jong belai ban I yala ki para marjan nang ta ka jing don akor ki kena mau ro ki long ki kena ki badan akor ne em ya thok koloi adi ki ngap imat ki lai sungul ti ne
Ta melelai. Ngisngap namar balik singi perkat mengidon akor ne em. Dai ban keli bahaya la dia mo. Ngilang ne em ki badon akor. Haba keren yang ngi jubab ne em dak ketien ka bas ngau tenan. Mo haba wan ki briu hayeng. Teng yu ingi pej yei te bawan. Lai rung no kamera. Sngap no dakot email ru kum tu mene kai besngap menti em bam jubab dakot kat no ru le kum bam tip dai ngi thaj teng ngi thaj bawan ki breu hayeng ngi set kot yela die nrei ka tien ka jong oblei pitep nem ka hikai bangi dei ban long ki bakot lem paralok ong ka shiti u Petros ke beningkong sao kendai kong tu long ki baya khot yeng sngo bha parlok hi klem jing kren knyum wat nom kren knyum haba ki wan ki breu long kita ki good host ha ki yeng ki sem ki jongi bat ka tien ke jong ublei ka pen kan mau badon wat kilat ban pen ya ke jing ya ki nong wei namar da kata ladon ki bala pediang sngo bha ya ki angel klem tip pleng ki wan ki angel hayeng don ko wei ke priu ko badok yala dir kam don ai wanted yeng wei briu uba i jot renjan uba isen ai kador ban uang bau tangan kadang tang kendiat ki jingbam bat hajing shisha kal abu itai jingbam bakan bam ya ladi tang ban namar bakala isen palat yau ta ubriu uba ijat rathai kum ta kala ai jingbam ya bat uta ubriu la kadang ula lej anda men haba katia kata kebriu ko baduk kala pho sneo ko ki jing pho sneo bala ong ba ujisu uwan hakata jing pho sneo kak ong pi mano ong ngade ujisu ngawan menet hayeng jong pi wan se jisu hoi ngawan hakador jong utu ubreu ubaduk mene ani kata kebriu kala kemen belai namar bakala le bha ya ujisu pi habangi le bha ya ki wei ngi le bha ngi ai ke buram shau belai ngi pendan buram ya ujisu nang ta sakawei pat ban sumar ya utliet shiti jong Jacob em kalenong gabalai keren bhasha phang nu tliet bau new tliet udai kading pitep em kading kalong gomno kading kalong kumtu katu ka me bat belada batai hene ban ong utle ulong kading long kumtu dragon siu inam dragon lada ublei em upen i ba ya katu ka jingkren jongi ka bakren si ka bakren snew em ban pen i em kamot baro mangingilong dragon fitem ne em daya shrum sheneng mi keding na shentur namar balai bakren si bakren snew mi dragon train seng tenat ban long benta tau syukuran mi keding kadon tu jing itu khanane baong katuka ka lina ba karona bakia ba mi dagi jakoi dagi besen na shentur layo sngau katu jing tu khana ani dakran da mi dagi jakoi ni mi dagi besen nyelem nonta mlong syudai ban yai do surang takadang ide ban sumare uthle jongi pitem udai ubapen sngau si bahaya ki beriu bat upen so si kham tam ya ublai kum ki kristan kita ki banga ong mene Christian etiquette kene ka de ka wei ka bangin te la ka me nu thle ban kren ya ki ki ba sngau tenat ki ba bha mdei ba ngin yarwai praise daujo thle ngin ya tim beriu daujo thle ong ka shiti Jacob
Dau ju thlet ngi tim yu brio dau blai ngi ro yu blai ba dau ju thlet ngi tim ya ki brio. Kan mau bangi dei ban sumar ya thlet. Kum ki kon Kristan sumar ya thlet. Kum no bangi kren haneng harum. Nang ta meneng akli phing ong dei jing shai ne jing dum habale sarong. Dei jing dum em kaktin ublay kahikai yang iban long kibas ngaurit. Dei ka Christmas kala Januan ngiken ma ya ka jing ngaurit jong Jisu. Balakhaya uhe ha Bethlehem isnong ru ibaret. Ikime ki kepar ki baduk nang ta ka jaka ka bakhaya uru hasem jong kimrat. Mo kalong ka jing ngaurit ka jong Jisu balakha hangta. Pitem neem don henriu teli ki ba ublay u isi. Henriu teli ki ba ublay u isi. Bat sapuli proverb kalenong ka ba henriu. Pinsalap ya kata. Bat kaway na kita kadai ka jing sarong. Kan mau dala isi le ublay em kadai ka ba syirkay. Ublay u isi ba ya ka jing sarong. Pi ka perthai menta em ka hikai iki ki ban pensarong ya ki beriu. Kadan bah ka tu ka jing ong ka baki ong ka catchphrase bang be yourself ki ong. Tang kata baik self ngatai gini bala kamsan ki tip bahai kata be yourself. What you perkan iki we. En reiken mau ka ketien ublay ka ong kumno. Dei ban len ya la dia. Dei ban long ki bas ngaurit. Ngim dei ban pensarong ya kabala syai ong aktin ke jong belai. Wat pensarong ni la dia syapang kabala syai namar bangim tip ke ka banja yengi la syai la sisi. Henry ka ktin ublay ke hikai yengi bangin ong lada ublay umon yang aban long kumta ngan le ya kata-kata. Ngin kan mau bahai kata. Bangin long kibas ngaurit. Pi kan ni kan penjai-jai lut ya ki eryong ki bawan ha ka jing im jong ngi ki breu wat ha ki yeng ki sem ki jong iru. Nang taban le ya ka babha pi ka cover lut ya ki tu ki aka barok makran ban le ya ka babha. Balai nga ong ikan ni namar ka jing le sniu ha ki ni ki sngi kalong ka bajur Kalong ka babun ka balaken rei hadu kata-kata. Nadu ki kena ki baret ru la roi ka jing snew. Ancu ai nuksa ki baret. Da ai wei shikura. Pilem no. Ini kena serang. Shikura balai ngaru ngataf. Ngan ai pisa lai sao. Shipau ru ngala ban ai. Shipau kura ru ai. Dei ilek kumta ngim kuwa bakin wan ke babha henry pitep ne am haba siu ke liang da ka babha ya ka besneu kata kalong bangile ya ka hukum ka jong u Jisu ong kumno lada thap shiliang le kumno kadai ka ba bah Mo wat kini ki scholars rukiat tai bahaya kan ni. La se ban le kum ta ban pensya sa shiliang. Uji sui kai kum ta. La da thap shiliang. Pitip ki breu ki bataf kim dei ki ba ai sa ar thap lai thap. Ki breu ki bataf kat kum ka tien ka jong oblei ki dei pitap shiliang. Ai kan ni sa shiliang. Le am tu kan. Ma Pinsya kan hang ta ti tu nang thap ru em ha ma da mul lek tu em pen ham na spo mar blai la tieng te mut tei ti tof hai tei so ha Jisu ang kumta pensya sa shiliang ka pen I ba phi kham long tof ma phi ha ba phi le kumta Jisu hi kai kumno ia yi nang shon duwai kita ki bele snail Mam, iki balik snew ya phi. Kita ki dei ki kun jong ka jing shai
บัดดากุมตาออนคอดอย่างนี้กิคุณกิจองอุบเลยกุมตาฮับงิงิดอนยกิตุกิคริสเตียนเอติเกตกันมาบังอินแลกุมโนปินอียากะขมัดกับบักเมนไปหังตัวอีหินเมนอีกเมนอีปารารุอีกเมนลังได้สไมลี่ได้เป็นเลitu emoji iba long kum tua nei iba frown iba chiong ba paut ba pen at chintur pen i ya ka khmat ka ba kemen ka jing phu asam rakhe ka jongi ka long ba ki wei ru ki phu asam rakhe lam ka kan mau ka tu ka movie Sister Act ni she pek bham chua ka don ka wei ka karakter hang tu kadang kadang kau ikan sister kau masih buat sendiri baik, kikimat jengka kisu baik kisu pernah baik, bat kisu baik, hadu bak ketuka, main karakter ketuka, Whoopi Goldberg kau, are you just happy always? Ya, kalau langsung lingok mo, are you happy always like this? Tapi tak am, baik, hadu beberapa kali kihab banyak kaya kemen baik, kan mau ba kektian kijau belai kau, ka donut ka bak kemen ka penlong ka khmat ka ba phu khna kan thei ki kwa bha ban phu dei chi so tanat bha dong ni phi phu bham ta ka sngi ni style la dei dong i phu bha balai ni so tanat ba ong ta namar ba ka pen i ba ka men sim jongi ka kemen ndei ba ta dei tu i jing ta iba penli iba pen bha beriu kan mau ma mendai bangil ale official ngila phu ba madale official menta te phu kan tang sibet la sai khaman la sai la long biang pemju kan ma wa ha dale phu kan no da ta powder kan no ru ta sikilo ru hoi la reben tang ba tang wan kan air phus la hab lut tu ha nang ta pa de la sai ka khamat la ja do jing phu ke ka ba pen phu ya ka dor khamat ka jengi ka dei ka jing kemen ha ka do non dangi long ki balle ya ki ki ba bha ni la kan ban kemen ni long ki ba phu sam rkhi mdei ba spen at bek mo teng teng la wan tu ban ya rawai Christmas joy to the world rawai joy to the world joy to the world ba ka pe dam di sini style ha ba ka pe dam dia song joy to the world joy to the world kamun kadai ban mi naka do nun ka jengi ka jing kemen ka ban long ka tak ba ong contagious ka ba ki weiru ki pho sam rkhe ki kemen lang ha ba ki yo i ya ka dor khamat ka jengi kumbau jisu ong tu pen shai kum ta ya ka jing sha jong phi hakmat ki brew bakin yo i ya ki jing le ba bha jong phi bat yo ya ro ru ya ukpa jong phi uba ha ki beneng meneng i pe ya ka tu ka khot ka bang phi long ka jing shai la ban bu re ya ka shnang ka bla bu halor ulum ken mau mangingi dai ki shnang bala bu halor ulum barhaba yu i ka shnang pitem ki nang le jing le ki sngo shngan ki sngo kemen haba ki yu i ka shnang kan mau ngi dei ki shnang ngi dei ki jing shai bala bu hajrang bamla ban bu re yangi bakata ka jing shai ka jengi kalong bangin pen shai bangin yo ya ro ya ukpa jengi uba habneng ngi dei ban pen shai ya ka perthei ka badum ka bangingi im kibun kitu ki jingdom ngalapen im ne kilang ki jingdom ki ba pen ngosi bat ki ba pen pra ya ka im lang ka salang anya tho khanai phi ka wi je tho khana ba kadon kata ka wi ka lighthouse ka badan hang tapo Castle Island hang tapo Bahamas but ka lighthouse kadai kalong kumtu bor-bor kalong dor kumtu but kalong baki don ki staircase ki mau jingking ban ki spiral lang tu ter sha do shite jerong but don way bri upai ken hang ka to jaka
Bat ukiu haka tu ke jaka ukiu ting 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 kum tu kum ba situ betit baje mo ngidan bel tawan amne. Kiu sha tu sejrong bat upet namar belai kini ki lighthouse ki le yu ki ai jing shai sha jingai bahaya kitu ki nong nya lieng ki nong ya jhat ki ai jing shai. Bat barabor ki bre ki bala ja lenti ha ka duriau ki jupet ye kini ki lighthouse hang no ka don kata ka lighthouse bakin yo I o ka don ka jing shai hang tai bangin lech chatu. Bat ka don ka jing shingan ha baki yo I ya ka lighthouse. Bau tau bre undau pej unda pai hang tau la ngolingo ha bau yo I ya kata ka light ka ba ujutip baki jus guide ye ki bre ki basha jingai ba. Andau yo I ya ita ilait ibadan hang ta ilong tang isyarang ibarit ibalapen me da ka pnyang syarak ngisung thu baham dai ka gas ru dai da ka pnyang syarak ibarit bah blap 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 ime usung lingo wong kumno kumta kala ban jingai kan habakan ni ka light ibarit kumne Henry ulayu I pen ban bahang ta ki don kita ki yit la ni ki reflectors ki ba aya kata ka reflection ban pen thaba ya ita ilai ibaret syate se jengai hado arpusan mile kala ban kot kata ka jing syai nai tai baret kai ka mangamut ban ong hang ne kalong ba ikam jengi ijingle ijengi ila banlong ibarit iba leksi ngi syarab yano ban cross kali lane ngi si sentiau hang ne hayeng mane lane ngi pediang jing aingu lane ngi shupo samrekhe yano ba isngau si ilang i ikam ibarit rei kum ita ijing syai akan ke lighthouse ublei ula ban reflect ya katu ke jing syai jong pi ban penhe ya katu jing syai ban penher ban ajing shngan syaki briu ki bas ngosi so tuam kamun ngim dadan kam bangin long kita ki jing syai ki bahe idan kam tang ke jing syai ke barit kum kene ke light hang ni lighthouse ka bala ban tebe jing syai syadu arpusan mile nang ta habang ilong jing syai ngin ken mau bahai ka wei ki ai kine ki ba phiyo I hang ni ha tai thu inga ki de ki ai ki light ayu ki ai kam tu ki light Christmas mentap hilaya bu ami gitu ki light Christmas ki dan mo haki yeng ki sem ngila sedang ban bu ya ki light Christmas kini ki light skilong ki ba itenat bha ki dan bi siang ki klik klak siang nemta ani la me klik klak oh la jan Christmas la kemen dai la yo result la me ski klik klak ni la su tenat bha ti yakin ni pishe iwa barok si snem ya tho yang a piwa tang hakan ko por ta ke ai ka bang ngamut ban ong hang ni kalong bangim dai ban long kum ki Christmas lights klik klak itenan tangkat no ngi hab ban weng no yaki lada ya hati hapo haki highway mo ki highway kamot kitu kilenti ki surak ba ki ba connect na kaway ka jaka shikaway ka jaka hatu ngila ne man bu da kini ki light klik klak ha Christmas tree ti la ban bu ndai da bu ha highway ja yu shubu ilip ime ti tu ba sum ha ka tu ka kali ula ban berie ka khaman baula ban poi sha thi yam sha dam ken satu sono be jiling satu le kumno ha ti mangi dai ban dai ki Christmas light ki ba shuklik klak ba shume tang shipor ngim dai kita ki seasonal Christians lane ki Kristan ki balong tang haka season
ngem la ban long kum ta ni dei ban long kita ki jing shai ki ba ai jing shai kum kitu ki light ki ba me ki ba ai jing shan ya ki nong let ki nong wan mo ka tin ublei ka pen kan mau yang ni bangin long kita ki jing shai shaki wei kan mau mene pila jubab itu ki ba dei jing dom ngin nam ai lat ba ka jing dom kan yo ban rakti hen rengin ai lat ya ke ya ka jing shai ka ban shai ka ban penthaba ya ka jing im ka jongi man la ka sngi ken mau ngin nam dei ban klet bangi dei ban bun kum ki kristan ki badan akor ki badan buram bangin long ka jing shai ya ki wei pan ublei na ka benta ka buram jang u amen ngin pendam ha ka jing duai pa jingi ba peneng ni ai ngo eme ko try na mar ktien ka jong me ka long ka ba em ktien ka jong me ka long ka ba don bor bat ka ba yai ka pen kan mau ngi ko try bangin long ke jing shai bat ka melu shikwei pan try tu ya ram yang ni kam tam ke jing ya seng khna ki de khot ki jong ka ki nong ya lam ki jong karu ki la ko try ka ban long ka jing shai shikwei pan ya rap yang ni try kum ki khun bla siu spa da ka snam ka jong me bahan lo bangi yang in long kita ki ban ra ya ka jing kemen bat ka jing shan shikwei pan ban ngin long ka try kita ki be tebe ya ka jing shai ka gospel ka jong me ko try sha kita ki bampat itu ya me ya rap ablay ban kersan boringi ki por baro jong ka jing em ki jing ker khu try ela ka jong ka balang ru try ki nong yalam ki jong ka baro ko try ban ker khu ki ki nang la ban pentelun ya kam ka jong me ko try ban pau ka jing shai ka jong me ha ka ni ka slak hando ker khu ko try ya ka jing seng khna moro ko try ba la ko try ka banang ye ra ko try ya ka buram ka jong me banang ye pau ko try ba me malong utau ten rai jong ki jing shai baro ba me malong ublei ba em ba ublei ba shisha ya rap try menang la ko try ka banai mat ko try ki jing snake ki jing et ki jong me ko try manai bot hakalenti ka jongi ka ba man la ka sngi shim ka prom shala de ko try ma bat ki la ki jing do na bi shem je em jingi na ba ka teng jisu nong penem nong sis pa i pan ki ni baro amen so sin kong na kalian ka jing sang khna ngai ku ble up ya ku bor pila sam preng jungi ka long ju ku ko bakrau yang ki hep ki beret kum juru yang ki bla kham he kam san tu ble nang ku yu pi kong e kam ki jin trai ki jong pi ya jing chakri jong pi u ble hi ha ku por baro na kalian ka jing sang khna ngi don ka jing aso bhai pi kong kum ka jing songu ya jing shim ta jong pi ha jing rakhi jungi ya ka children week ba children sunday ha nu snam arja usau Mila poi chakwe ba benta kata penwai no ni jing shikri lang jung ublei ni kastem nyai ngu ublei bla don kalam ngi hibaro nyai kublei gi nok shimbenta hibaro kumjur ki organist ki non lam jirwai kumjur ki sound operator ngin penwai ga ni ga jing shikri jung ublei ni kastem da ga jirwai ka ba sau punyo ka jirwai ka ba sau punyo ba ga na ka ke hb number ka jirwai ka ba rus pa art puwai ada dap ni kejerwai subah bangkerpat di poster jungi subah ban bu jenwai lengkot kumjuru ban pelai di skup penwai ngakwa ban long usipai hapok kala male ngan kong usi mu jisu utrai ba kle ngan shem ka jingking atyar bala bandai nga bangan yo long si arta usipai ubaba kejerwai ka basau punyo ban rus pa atpuai ban long u shi pai ha po ka la ma le ngan ko u sim yu jisu u trai u ba ha kle ngan shim ka jing king a kya ba la ban da ya nga ba ngan yo long shi arta u shi pai u ba ba
trai bà ba tu sống bát nhang gạt bar hầm gạt thùng on đào hoài ha cari jing shai ngan trong hà la cả hầm jo gạt ma minta u bầm man u bên gió kỳ sum ba mê ding jong u kỳ thâu sang a bát lo ngan kieng ka stia ka jing ka wat lam u men sin ka jing da kle bat sha dem ka hok bat jing pen trai ba ba tu shong bat nga gat bar hem ka thoma on da wai ha kari jing shai ngan shong ha la gat ba ka nang jur kat ma do long ka ja kari ai bor ya nga ban yai ne ban yeng ru klem da ki Onda kot ka jing le ka jing im ru la wai ngan yo shong thak siu jiu nong hari ka jing suk jai trai ba ba do shong bat nga gat bar hem ka thoma on da wai ha kari jing shai ngan shong ha la ka da Playbook pa jang iba habening ya ingo babela don kat bagi ni ke jing sing bagi kerpat men kerkhui ke baro bagi la pendap kin long ka bura me kin long ka jing hikai ngi shapang ki bakin jaman sim kam tam bagi kiar ni ki kam jo ka jing dum bad bagi ni ya ka lenti jo ka jing shai kerkhui ki no shimbeta baro ka khubor bagi le asngau na i nongkren na pedeng jing ni step bad kerkhui ka jing sing shibit men sngi bad shibit jan me ro kin long shisha da ka jing alam ka jong me ngi aingo ime ko trai ba me asngau ki jing duai ki jingi ngi pani ki ne baro ngi dem ngi ngo ngi pidiang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ka jing ai ka jong Jesus Christ ba trai ka jing it ba ka jong bleu ba khpa lambat ka jing slok ka ba thiang ka jong man sim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai ru keleng satalak ka ne ka perthai menta bat shudu ki arta bom jukut ru amen